Darma iyan. Darma susuyan. Pila benar teti ni nga. Hindi ka jingit ka jong ayapi. Kanam kerla. Kadorbas nong Rim Hills, haka sautere unai tung arja arpun rio kalau mi shikhamat ban pen pau bat ban pen shai pat ba halor ke jingkran, jong uba Winston Tony Lingdo u Chief Executive Member ke Khasi Hills Darmas District Council, haka biya day bat ke no objection certificate, shaka blink it. Kumban syupen ken mau uba Winston haka arpulai terek jelio arja arpun rio, habakran halor ke jingken no ba ke KHADC kala pendo ya ke blink it hanong thamai, henrai kala iPad ya ke bar bat restaurant, ula ong banadu usnam baladap ke KHADC kala dap ban kang ya ke blink it ha fire brigade. Ulai tu bagi dekot jongga grocery association kila wan ban ya kendo bat kila pen pau ya ke jing sngokya jongki, balada I trading license ya ke blink it, palat 1,000 teli gidukan di marbam jongki trai mulok kindu no ya kalat kamai. Halor kene, ubak banteli nari urang ba snong ke Rim Hills ulaong bau CM syamla day ban kren lapla klam jing tip yaki ki ba kum kedor bar snong kalale. Ulaong banagaliang ke executive committee jong kedor bar snong Rim Hills kala ya ke NOC kam day ke bala I bet syaka blinkit henry syaka way na kinong apply ke badai ke franchisee jong kani ke blinkit ke bala tip kerteng kum ke kong banita kurba. Kawai bat ke press item ni press statement ke ba ECM jong KHADC ba Winston Tony Lingdo ila ayah kawai bat ke tu ke isu jong ke blanket. Kalian jong ke dorba sunong nimsim kirki namar ba kadegara jong ke isi di baru kawai te hadin bakalami itu mencim tayo nila khot isi kirki hi bat ke isi hi nama bakadegara jong ke executive committee ngamla ban chu juba ki marwai ya ka ek bami hapo ka media kumtang lai shong ha ka executive committee bat ka executive committee ka bang ila long men si Tuesday kala ai boring bangin lech ka media kum ka team jong ka executive committee dor bar snong nong rom health bat ka ni ka por pila ban saki ni don ki khot ka executive committee don na pedeng jong ki bamlat enrai ubun hinai ni la yodon ha ka ni ka por Pe kalong ke ba ni kum ka dor bar snong nong rom health ni smong no mensim anu ong bangi penrem ri ni smong no mensim ba kat tau kli jong ka bat ba sensyar ya ba pe no sensyar ba pe ya ka bah kamiat jong ka ri ba ke jag ben rio bat tam ya ni kum ka jag ben rio kasih baro kawai bahkan mi kung kato ka press statement ban ong ba ka kot kampat poi sya ka office ke jong i Henry lakrem lapla ban keren klem ke jingtip ya kita ki ba ngila le bat ngam tip ke ka down re nakaliang jong ka executive committee na ni thui pi ngila ai ya kata ke NOC bat kata ke NOC ka ba ngingi ai kamshim ngila ai direct sya ka kerteng jong ka blanket grocery delivery nurai nila ai halung ba jong iwe na ki applicant ibadi franchisee jong kanye ka blanket bat ita i de kong banita ikateng i kong banita kurba bat habaiwan ini namta kani ke NOC ringkat bat kani ke company blanket ngala da kali yaki te pi tikana ban yo ya ke NOC pat naka KHADC namar ngim kwa bala da ngi ai ba pinsha reject bat ila ai ke ka kentin pun scam man ong ba kamdon sing ban yo ya ke NOC ban yo ya trading license naka KHADC ikong banita kurba no isa por renja ti hadin nang ta bangiladap ai kan NOC hadin katu kat ni porpat i hadin ba ka kani ke blanket kelas dang banyat lagi jing sna ki jongki do ti ki iwan no ban serenda no ya kata ke NOC ti hadin ba iwan serenda NOC i ong bangi miatre langsung ber ke blanket ti hadin ka isi kala ai no pat sa ha kawai ga company jongki khasi kata kaba de jong ka kani ka NOC ka yu ka di jong MSSO
kaba director de ba meban nong state de kanir kolong karai jong ka executive committee bat ni anamar ni I ya ka e baka ki HDC kelale bat la kren ru do CM hapoka council hapoka session ba kanu ka kam ka bay trailang bat ki khasi ki kloy ban ai kata ka trading license tingi ba kata hi ka bangi shim bangi smutu kala don ru ka kikot ki ba ki pha na ka liang jong ka ki HDC ha ka bay de bat kani ba nginom ai NOC yakinu in company like no stang ki bay trade bat ki local bana ki brio ki banang ni tingi ni buat ya kata ka jing kentu ke jong I lan di ka direction ke jong I bat ni la le kumta te ka executive committee ro namar balai ka shim ni kani ban ong ba kani blinket ngini thu IP namar ka ai ka da ni pet abang ni shong ha kani ki shuki ni pet ro na ka banta ka jing ba jong ukup siliang som siliang baru nong shong shnong jong kani ka ri ke jong kampa social law wadai ya keren kumbaga I CM yong bahkan kita ki sawajar terliki dukan ki badan hang ni po social law tip ki don sisa sawajar ne ngam tip ya kata tambah na kita ki sawajar kat no ki dei jong kita ki para khasi ki jongi Hakui kaliang habakdaw ya kajingkam UCM balada trikam ke blinket kan keta palat 1,000 teli kidukan ubak banteli ulaong bakat no na kita pat ki badai jongki parak hasi. Ulaong bakum kedor bar snong ke perkhat ya ki hinriu lak ki nong song snong ke nong ba selong hakaba arlak siteng ki dei ki bakamai mensngi bat bam no damit hapadeng kajingki udor ki marba mardi. Ulabo jingkeli lakat no sien ke sarkar lani ke KHDC ke yakran ya ki jing halor ke jingki udor ki marba mardi bat ladai bunwat benya. Susu loang balada ke blinket ke ai arpo hadu arpo % ke diskaun kumta kan penmentoi iki bedok bajenjar kisam siliang kikup siliang ka bang ni kum ka dor bar snong ni kam par khat rang ba susu kolong ba ni per khat na benta u hreu la unong song snong hapo kan ke shilong ke jongi bat na ki hreu la kum ba saulak ki de ki working class lani ki batre shitom lani ki bede ki middle class bat ki lower class bat na pedeng kini ki saulak kumba arlak siteng lele ki dei ki ba training step bam damit ki ba training step bat bam damit ban thit ka bam ke jungti ni kran na kapor ni kran na kapor e ka jing hiran ka perthai ma ni kran e ka jing ki udor ka mar bam mardi ma nrei kanu kasien kam par judan ba nakaliang ka sarkan nakaliang ka district council bakin le halor kan ke jinkio kimar ba mardi for instance nga chu tu ipi bat pin saki daladi la da philai tang hang te hiyo garo hinthit so balancha phiot khapo dinga nasilong sis pat no ko batade ke hum kita ngim par research jinsha ka district council ke diban research kini ki baro te ke ka da bangi kiran ni nei bangi kwa ba e blinket ni ai ka ni ka NOC ya blinket ka long ba kumal akran si yung arko do arko % ki ai discount te la da arko do arko % ke discount ki yo kinong thit menta ukup siliang usam siliang bapli kini ki arlak siteng ki bri mo ki ba training step bam damit 6,000 siteo kinlot pe ke bai bam hai yang juti aspa tingka kelalong ke saving na mentah joki katno kanyarap ya ki batolot akamai ke jingas mutu ya kata nama belengi kum ka dorbar snong ni don ki staff kum basau ku crown ki batrei po ka dorbar bat haba ni siu tulop iki ada pensiu tulop shuaban kut benai ki lawan manpana bal ni sutu i ke jing kordet ke jongki ke jing hiran ke jongki te haba don kum kini ki iki la ki ba ai jing yarap yo duk sup hato pin kiner kiti hakaji shisha ngide ban perkhat mo ngide ban perkhat out of the box ndai shu bangin perkhat ba tai jumut jum perkhat iba lengkot tang hang ni mo hakaji shisha mai I kum UCM jong ka district council ila dei ban kren mani kini ki dukan ki ba ai wholesale ni ki taki nong khai ba he mo ki ba don kum hayo apartan bazar ban ai shu ka discount ni namar lada phithit tiar hang ni shilong phinum lo ba ka dor ba MRP be pajudan manungno bandi hapo jong MRP te haka jing shisha ka MRP ko to ki ongka maximum retail price nrai 4 dan lo badi pat ya ka minimum retail price lagi kata ka dor ba kelas utul ayo nang tu ban ai discount ka to nrai la pile tang hapo ko hati phin iki discount babun kita mo la pile
kum hakibit bazar phile watang hang ni ro ki vishal kat no kum ka vishal no vishal megamat ka ai kat no ki discount ken rei baro ki pri kim la man le ni sta vishal rei la da kadan ke blinket baro ki yo ya kalat banyo ikta ka dor ka batan te kum tangi na kaliang jong la dor bar sno no rom hel ni kim tu ban ye siang ba i dei ban yarap ya kini ke kidukan sahaja bakiro kenla banya compete ken kanong long monopoly market kanong long ka perfect competition market ken bong apo economy khnang ba kini ba di dukan kimyap hi nomor ki don hi ki badang thit ina dukan ki ba sultanat ban thit na dukan ki thit ki ba sultanat ban thit online ki thit online ki ba sultanat ban pha delivery ki pha delivery nomor ki minta ki pun ki items lagi ba ki beri ki kwa hi ban na dukan ne rei ladang ni ken tulum ka ai jing rap ba ke rap sibun mo ya kayo kakot jong kamtam kini ki boduk besok ki bani ni keren dia kata tengah padio ban kili jingtip naki enrai kila sim ni no si ni bad kila apply ni empat apply ya kata tengah empat tip kumo ong si ECM te mat yo empat apply nama ba impat ong ba empat pay ha kami ki jong iyo menta kala pay ngam tip ya kata tambah jadi kata tinggi nakaliang jong executive committee nila ada bahay maka pindas ngap hay katu statement yang bah kampat poi sa kami ke jonga ba kata ka blinket kan apply kata ka trading license enrai ni so thu ba urang ba snong nong rumil ula ai ke no si bat ngan ya thu ngan panchai pi ke no si hinai ngem ju san tamarwe ni san la kun no sao san ngut ha kawi ke no si nama ba pinsisya ba kata ka dei ke ba la ai na ka executive committee nama urang ba snong marwe la da kaniru kadai bangala keren ha ka jingalang ba menchua ha ka por ba iba tinwel khar bam ko adwar blei long siam kadai bat iba pol indo ilong ko u trade o em trade la keren ni kani ba ya ka NOC hi mundai dan sain tang urang ba snong la kum no lain mot urang ba snong secretary snong bat urang ba dong panse kidi ban sain te kadai ju ngila da buat ya kani la slam ba ban ingat kentahi bagani ka isi ba mentaro ka direct ka ju ban ingale kunjui bat katahi ka jing ong pat ka jung iba urang ba snong ai ka NOC ka long mga san marwe ringam sim sai marwe nya soi ringkat pat secretary urang ba dong bat ki ki member ki ba san ka ina ka liang jong dor ba hi ya kata nomor 8 kambor yang ni daka dor ba snong hi bar ko bat ni trairu da ka jingtip jong pai ba mdei hi bangi shua tre PE kirang ba ini di chief advisor jingi na tai ba GMC di rang ba snong barem ba i external member hi jong ka executive committee ba kit kamu plang ba di secretary ba kini ki rang ba dong ba ki external member ki ba don rangkat hang ni te ka penpau ba kam sim dei ka ra marwai la ni mana tang da simen adu menta kam pat pli henry ngikirman ba kan pli kumbang ala keren ya pi ngong kani rap sibun ya ki baduk besok lada aku moi ong si em yang ban arko hadu arko persen ken no pipi si hajar tengka arspa tengka kumba arspa tengka ka de ka sivi nak menta juki lada keren ya ki babit babiang arspa tengka kampat don henry nak menta kum kita ki staff ke bangi bangai arspa tengka ki ramut sikit ba ramut sibun ba ngarung ngamtip hai kani nama ba pindawan jingtip ha pensatip nama ba ngamtip ke kada ini kongkorban nama pot iwan hibat ilok jong ibadan apa ke VP nyampa pensiun keteng badan hi po ke VPP bat kata hi ketika assurance pot ifu ni ngai be sitom i khamla banwan ifu ni ngai ong ba ngamla banwan de ring la ai nama balawan i mal buka application ni ba la dan ka application ni pet abang ni susu ni pensong nong rim kadai ka babiang hadir mangilai tai laya discuss laya tai saning ha iki baro ni syamba kalong ko jumintoi mentala da shubu don ko wan di khaw mo taddo kumi kita pin u khaw ba ka do ko batat kumi kita pai ka council kamli ban ai NOC kamli ban ai trading license ada kum kita kiwan ki ong bangin IP kini idor ngatrai kata kan nyarap di general public mo yo pa ba hi baro mo khamtam ki ba duk besuk mo em hadu menta ki delivery boy katu ko badan menchua ya ya la ka jong kitu kendan bat mentaru kini ki bakin recruit kin bun hina po snong he
kin bun na po sinong wat ki bateri hapo jong kani ka sturo kin babun hi kin teng national long la kan tami ki kena si ban ai la ai kam ai jam ki ni bias yang halor kata nama ba kum bakal jai ki don ki kies ma ki bala kila ai trading license kembali dei bat katuka parking lot hapo dan kiti katu hak bala itre lang bat brio bana jala bat bom dei khasi no te kum kitu ki te kaniro ngai I kalong hakata kam te kadai ke dis konsul bat ka ban pej ka ban bisar ban pej ya kata ka kalong hakanu kam ka atrak ngai ya kata ka benemi ak na ai mo bakadon ka ak mo kata kadai ban pej pat makaka ka kadai ka ban ai ka konsen makado ni ai ka no si ni ha ka jing I ka jungi ha ka jing I kum ka dorbat lagi kum ka executive committee ni I ya kitu ki baro kum tu bat ka ai ka ban penmentoy lagi ka ban benefit ya ki pat ba ni pet ya kata hendrai ka ha ka bai dei bat ki kot ki slabat kum nu ban ai pat kamut ba ai nu anta mo NOC nu ubar jela pinju ong ba ka ni wala ai dorbat sunong dei ban ai kam long ta ki ru ki dan ba pet pensiong nung rem ya ta ya pet kaba donji mentai na em na ka benta long shop snong jong ka jela mereka makalong mentala da pipe ya kamtam ha ka be de beti factory ki industries related yimdan ni khasi bat kam benefit hero yu khasi madang ikran ni ta kum kita ki ke ten rei ha ka be de bat kamar bam mardi makani mdan balalat bahap ban thit be kadi necessity bat kalong essential ma pimla la cum kram ka ba te wat iki jan ki bri ki dang thiet online namar bakata te kat no tam ka ba le da kata nama ka ni ka jan dang thiet ulong mo da don ka barim phong da ka barim ulong re ka bam te dalut kha pima nong ma nam thiet kha pin ha ban thiet yu kha dam don dai na thiet yu dai long ta ni pet namar bakani ka essential bat ka dei ka ba ni don kam bai man ka sin mo Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya